Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam jong ka khnam hne ka sngi ki lalit ban IT da ka jing tho shak office jong ka Shillong Municipal Board halor ka jing ai ki license ki basyong de madan ha khandai lat habakran bat ki nong tho khobor uba Joseph Pingru ula ong ba ka khnam ka wan ban IT ka RTI ka be dei bat ka mat halor ki basyong dukan madan hakani ka RTI ka seng ka kwa ban tip me ka list halor ki tu ki badei ban yo e ka license bat ka wei pat ka mat ka ba ka seng ka pan ka de halor ka jingdon ki dukan ki ba ka SMP ka lashna ha parking lot kabakidang syudap shna bat kamang tingka kadikat no shu na kalyang uba pingrup ula panjing tep ru halor kat nungut ki brio jongi ki yo bat ki we ki jat bin rio pat ki yo kat nungut ha ka bede bakitu ki bomdei ki khasi ka seng ka kwa ban tep na ka SMB ba ka por ba ka ai ki license ki ladap ne em ban pan ki police verification namar kumbang UE ba ka long kaman ha ka ri Bangladesh bat ka jila jongi kadi kalinti bandrung ha ba nang ni ki let ki we pat ki jila hagari uba pingrup ula bendrap da kabaong bagi license ki dei ban aining kong ki brio ki jongi namar katkum ki jingakren ki yo asngo bagi don ki bar jila ki bal shong la sa hangni da ki pau snem ula ong bawat la ki la sa slam hendai ki ni ki brio ki de ban don ya ka trade license lada ki kwa ban le e ka khayi ka pating dia mataksi na kalian tu khnam ni wan hangni po municipal Shillong Municipal Board banwan ai ka ni ka RTI hakabadai bal katu isu jong kini ki street vendors te katum kini ke RTI ke bangi ai hani kalong ba ni kwa ban tem ba list kita ki eligible list lana ki waiting list ka ba ki bala ban yo eta ka license ban som dukan hante ko PB te ka sakawai ka ba ar pre kalong ba kan utli ki dukan ka kisna hante ko parking lot ba kidang dap snaman hakani te bat ka sanction ke dekat no ke budget sanction ke basnai ke tu ke dekat no tenang ta bat ikini ki lada bat ya kini ka i numbers of ki jongini ki vendors ki ba yo ang tingi kwa ru bantip na kalyang ka sanction ba ki bri jongi ki dekat nungut yo kanungut bat ki wei ki jai beli ki yo kanungut ki kwa bantip ya kataru te bat sakawai ru ka bai dei bat ni ki ban ki bamdei ki si jongi ki ong mai ki ba wan na bar kabamut bangi kwa aru bantip ba la ka Shillong Municipal Board hakapor ba ka ai ki yakini ki license kila adab nem ban pan shwa ya ka police verification namar kum mangi i menta ba i ba ha Bangladesh ka tu ga jinglong jiman ha Bangladesh nang ta ngi ba ka Meghalaya ka dei ka transit ka ba kila bandrung nang tay na po Bangladesh sini nang ba gitik border area jungi station kalung ba ki poi nang ni pada na Meghalaya kilit pada stage Assam kilit stage Mainland India kabang min hakani ru ngirang iba hapo Assam kidang khandra kidang le itu karir ikini ki Bangladeshi te katuru ka bu res hadu kata kalong ba ladangi hangni ni ai kat ikani ka license kalong kilapan em ya ka police verification kan jongki kata ka dikowe namar sakawai ru ngila supet itu di news berada poros kata kalong ba katkum kijing sothu jongi hina kalian khnam kalong ba ni iba hangni kidan arli ki ai kaan kawai galong ba ka sarkar ka wara ya kaan bat ka solution ka ba kawai kaan pada jong kini ki ba syong madan ki pelok jongi pada ki wara ya kaan ka bamdan solution pi menta ki ong ba ngingin syong ba yang ni ka daikin kita kaan ka street vendor protection of livelihood jong ki kita arja kasan tang bolong ka solution jong to kaan pada kan bamdan solution te tangi pada ngi ni sobon borom ya ka sarkar ma ni isobon borom ban ai ke jingiro sarkar namar ba kawara e ka an kalong ba mdai te bon song kan hapo slo kawara e ka taru ka an kalong ba ka don ka solution kan ka ai ka solution ka ai te hendai kalong ba ngan suong ni pihang ni sulong ba sakawai ba hakani ka issue kampat involved sa ka PWD la ka involved sa ka PWD kambon hang ni la po heba e kila ban bentuk mau siang hakakam ti don bok ba kidang su handle tang daga ni department ban ayaki ban pej ban khmi bat ban num pendu ya ke ba kila syong te hakabadi ba kalaisan ngi na kaliang jong khnam i kwa ba tu ki bro la jong ni ban consider so ki bro la jong na market kum jing ya kan ni mantan discuss na snow ba ki ong ba ki don bet hangni ki dikharu ki bla don de ki laipo sa posnam ki bla don epic hangne ngong ba la ki don makana ki epic tang ba ka trade license kalau related pada ya ka business sin ba pi mut ban le business ka trade license ke bendang kat kum ka regulation apa na ispat sam
te handai ka ta ka epic kam ron jimut hak wai dei bakatri ka epic ka lom tam phila ban syong te pen pala ban kri peteng te handai mentah pada kat kum ka 6 schedule area kat kum ka 6 schedule norms pada kalau ba pihak ban yo ka tri lesen khnang ba phila ban kri peteng te handai hang ni pada ikwa ban persno balong bai ladai ka tri ba ki yo ru ki renew em pada kan ngapot district council nomor ngipet teng hani ka don kalite chupi hak wai dei bat kani ka renewal nomor pemerintah teng ki renew em tip ka kumnu ki siu nomor kibun kategori hak wai dei bakatri kidon ki balai ki business bahak kidon ki balai business berat bat ki retular tala kejong gajing siu kidon tengi kwa pada bon ong ba wat la dai kini ki bri lo jongi ru ke bangi ngi consider tik ya ki bri jongi ba ki bla shong hi di ki live post sau post nem live pesan senam kumbangi i hakini ki news bla dap don wi kong bla shong haru live pesan senam ti tui kong klemi kerteng na kaliang jong seng khnam ngin pudin ya kini bat nyim kwa ba ki khasi jongi ba ki numyo ekalaisan borok ki bunyo ekalaisan ki bri jongi borok ki bunyo ekalaisan bat ya kata ka batam balat tingin si penbet ikta gi wai pada namar haka bukut kan ong ipi lada ngi be lene kini ki bri ki banabar nekila ngya bantri hang ni kinle sesno jong kinle business sesno jong ngi sai ngin le ngi hap tri hang ni dingi song wai dong ru ngap song wai dong ni di wai dong dingi song ban desa ru ngap song desa hang ni hak bukut ni hap yap hang ni tak mumut ba ngi hap ban pe chai ki lo jong namar ba ki wai pada gi sai bulu ki dang den option ngi ting den option chu te tideng tak daw nga terpat hiru ya kini gi perlok jengi ki basyong hang ni po pibi nga ngasu ban ai khublei ya ke municipal kumju ya pisiaru ba pila ya pedang ya kini ke sistem ke baka municipal ka IP kini kalat kalenti namar kumung ong mentan haba ka ain ke don ka solution lu ke don ngimla bon ong ba kam don solution aman kian tengah ai khublei ru ki ba kila ngej ba kila menjur namar bangi ngin suong ipi ngila pej ha ki news teng ngila ithai para la ithai pun pe ha news namar oblei la ibon ke jurut jebat daka ba buram ngan ong ba upaj ba hi ula supai upaj ba ula supai tengi ru ngitri kam paj ba tengim kwa pada ba kini ki bosong hani ki parado para snap jengiru bakin yo bakin mat kata ke jenjar haka livelihood kumba ong ketuka anjong ki kan street vendor protection of livelihood ketuka street vendor araja khasan hapon protect kata ka livelihood jongki kata ni solution ke bakala ai ke government nimba ni ke municipal department sim yo ketuka lat ke bu nomor pila light hiru no slap na kala la light no slap na kala ka khamle ben te handai band susong pada hang tu pada lada ka jarang khat bakan nawan saka PWD ru kan sabu jing AFP sim ya kani kum ka jing pi mat jing tip kan namar ba ni sutu ka de surok te ka PWD ka doni ka right ka hangnu bonne no ba hangnu bonne no te tang hi kini kintin ngakwa ban ong bang saisia bana kalyang ka municipal board kam dai ban penduk license ya kini gibri jongi ngidu in sala research kini ngila ada research tambang ngin senang le humbok susu bat ngin sa follow up ya kini ka API tang kata.